met yap ki bakan thup ya ka wei ka kan thei ki bade na maulai phon bari lalap nin ka met ha ka wei ka kamera ha Institute of Science and Bioresource kabadon ha sauli New Shillong Township ha ka janmit jong ka sngiu blai nagaleng pulet marmar hadin balayo jingtip ki lalet chakni ka jaka balalap ya ka met chokni ki laingot ha ka wei ka kamera ya kini ki laingot ki balaklan na tip kertengkum ka kong Shiba Karbani sapos nam karta kabatrai kum ka cleaner bat ki arngut pat kata uba rupot dondor dot todong supply snam bat uba Baxter khat krang lai post nam obade unang am jokne ka yeng lalap hak ka wei pat ka kamera ya kamet jongkine baro laingut apen kin no Shani Grims hospital na kabenta ban le ya ka postmortem habai kran bat ki bahayeng jongkine ki balaklan kela ya thu ba ka daw jong kijing klan ka dei na ka daw jong kijing bam yautet ya kamet jongkine baro laingut lai tino ki bahayeng hasam hadin bala pendep ya ka postmortem no kali ja kat usi la ja ni tugas ni balang di mi dayang yo ben lek belasha sauli dai ti yo wan phai sejai kempoi tinyo jing tip nak dah men nen janmit tu pradulai ai jing tip dai di sak marjan di phone ki wan thu ayang ba dan jing jam tam ka tin da poi hospital tu la dan di la police department la dan cái kilap yo tit bagi abang tit baru lain tindak kalian jumi di kebun serau rupot dan dodong takut tai bagi bang itu tri kum iba ante mana tai ayu ilik wiring ya kita hatu ayu Institute of Science Bio Resources tu ilik wiring tu mud ini di balik train te kumud isamit bente hoi sas tu tu kumu pio jengtip na kalian jongki pat kidon ba pentip sapi ne hoi meneng kai lo ki wan meneng ya pentip meneng kai pentip meneng tu ki na kadula kadula damit kan kumu jio jite upi long gede beki abam tet ki hoi long la lapo forensik department kilawan untuk dikenal kilawan lapo kan kilawan ya dikenal di tip kiaban ini berok langut kide na raju kasnong lapo mulai kemarin prediction kat kota ya arut prediction gue pada nama ya bas laingot ki bade na po ka sunong jongpi to ami dai bakani ke jing khlat ki de lai ngon ki kum baka ni shuyo jing tip na ka na kalian snong ki pentip ki bayeng ki long ba na kalian jong ki bayeng long ba ke ji thu jong ki ka long ba ka de men ha ka si balang men si balang ki ami na snong ki le chaka ne chaka po soli amar ka chaka ka long ba ki yo menteri kontrak ka tu ka company tu ki te kum ba hadin to pat na kalian ki bayeng ru ki poi perkhat ke kila perkhat na mar ba kila don na ka chaka ba ki tre mo tendai hadin ba kila yo jing tip pat ba kadon ka se kadon ka jing smai po tu jaka ka te long kadon ka jing nakaliang jong ki bayeng kila yo jing tip kata te hadin to pat ki nakaliang ki bayeng ki liwat jing sisa ka te nakala yo jing sisa kila lap ba nakaliang ka yeng ro long ka kam mo kidang khang yo po ka yeng te nakaliang ki bayeng to kila kontak ki kina kayo borsinong hadin to kala ikan ki polis te hadin to kila le ya wadon kam ro khoj te kila polis kila le wadon kam te kila lo la dap lo sedong kam ke jam te hadin to ki sawanra aspo ni krims na mata ban le ya wadon kam postmortem ki entah ki wadon kam